te hagni ka por ngan pen phi kumno ban sara ya usumbai brokoli ka baneng kong ka long ngi ha ban shna ya ka bun hadin nang ta sa tan yo lain bat hakini ki lain ki bangila deptan halor ka bun ngila ban bu ya ka sbo kumba shikham haka shilain hadin nang ta ya usne usumbai jong brokoli phila ban khle lang yu bat usiam Kenang ba andang isara haulain kan longmar katju kan omda bon ne dunathan hakaju kajaka. Sasara hau lain hakatagrukom ba om daraben than hakaju kajaka. Pi laban tabyang daka sbo kabarang kiang sapen madan pan malumalak hadi nangta ngihaban ai katban ngem ka kendeu nangta pan la ban tap yekine ki bun de ki la kaj lane ki langyap knang bakan yada na ka jing shitr khong gasngi lane haba jur than uslam baki shing kin ammi shabar bat kumjuro ban yada na ki sim bat ki wede ki mrat te ke ne galong khndiat chapang kumno ban sara yeki sambai chur